Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. Kur Mawri hapoh ka Hima Mylliem ha ka 6 tarik u Rymphang 2023 ka la lum ïa ka dorbar kur ha ka sien kaba lai kaba la long ha madan jong ka shnong Laitkor, East Khasi Hills District, halor ka phang Im ka Kur Im ka Jaitbynriew. Ha kane ka sngi la plie ruh ïa ka ophis treikam bathymmai jong ka kur ïa kaba la ai sngewbha da u Bah Amit Mawri, u khun jong ka Kong Destina Mawri, ha kaba la sakhi lang da u Reverend Father Barnes Mawri bad kiwei kiwei. Sumar ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ïa ka kur Mawri kaba ngi lah ban don hapoh kane ka ïing jong ka dorbar kur Mawri, ryngkat bad i kpa mynsiem mo ba dei hi na ka kur ka jait Mawri, i Father Barnes Mawri, ryngkat ka CEC, ryngkat ka seng kynthei kur, ryngkat bad ki seng samla kur, kaba mynta ka sngi ngin ïoh ban plie ïa ka ophis treikam kaba don hajrong jong kane ka ïing. Te ha ine i por ba mynta ngim kwah ban bun ktien hapoh kane ka jaka namar ba ka dorbar ngin sa pynlong hatai hapoh madan. Te ngin ïoh ban plie noh shuwa ïa kane ka ophis treikam jong ka dorbar kur Mawri bad ïa kane ka ïing dorbar kur Mawri la noh synñiang da i naduh jong i, i naduh Destina Mawri, i la bthah ïa u khun i Bah Amit Mawri ban pyndep ïa kane ka ïing, ban pynneh pynsah ïa ka nam jong ka kur Mawri. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar kur Mawri ngi dap da ka jingsngewkmen bad ngi ai ka burom kaba khraw eh na ka liang jong i Bah Amit ba la lah ban pyndep ïa kane ha ka por kaba biang. Te mynta ka sngi ngi shim ïa kane ka lad ban plie ïa kane ka ophis treikam ha ryngkat ka jingïasakhi lang jong ki kur baroh kiba ïadon lang, kiba wan na kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ka jingsuk ha kane ka ïing, ka ryngkat bad phi. Te ngi la wan mynta ka sngi. Ha kane ka sngi ngi ainguh ïa U Blei ruh, lyngba ka jingsbun ka jong u ngi la ïoh ïa kane ka ïing da ka jingnoh synñiang jong ka ïing ka sem jong i Bah Amit. Bad ngi sngewbha ïa i mei jong ngi bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei kiba la ai sngewbha ïa kane ka ïing khnang ba ngin lah ban donkam ïa ka ha ka jingdonkam jong ngi jong ka kur ka jait Mawri. Te to ai ba kane ka ïing, ba kane ka jingkyrkhu kan long sha ka ïing ba dap da ka jingaiei U Blei. Ba kito ba wan sha kane ka ïing ki dkhot jong ka kur jong ngi barabor kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, kin wan sha kane da ka jingsuk, da ka jingkmen, ba kumjuh ruh kin wan shane da kata ka jingsngewtynnat, da ka jingshngaiñ. Briew man briew, ka longïing ka longsem, to pynjan ïa lade sha ki shakri jong me kiba pyndonkam ïa kane ka ïing bathymmai bad kiba kyrpad ïa ka jingkyrkhu jong me mynta ka sngi. To kyrkhu ïa kane ka ïing kaba me hi me la ai sngewbha ha ngi. To long ma me ka jaka rieh jong ngi haba ngi don ha ïing ha sem. To long ma me ruh paralok jong ngi ha ka jingleit jong ngi shane shatai. To long ma me ruh nongpdiang sngewbha ïa ngi haba ngi wan sha kane ka ïing. Ka long shisha kaba la tei da ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong kata ka nongrim kaba long U Blei hi. Bad ngi ngeit na ba kane ka ïing long shisha kaba skhem. Sah bad ngi ko Trai. Sah bad ngi ko Trai. U Khun U Blei Trai jong ngi, jong ka bneng bad ka khyndew, la pynlong ïa ka ïing shongneh jong u hapdeng jong ngi. Da ka jingsngewnguh bad ka jingkmen to ngin kyrpad ïa u da kaba ong, sah bad ngi ko Trai. Ko Trai Jisu Khrist, da ka jingim jong me ryngkat bad ka Maria wa Joseph, me la pynkyntang ïa ka jingim ha ka ïing ki sem. To sah bad ngi ha ki ïing jong ngi, ba ngin lah ban don ïa me kum u lok jong ngi bad ban pyndon burom ïa me kum u khlieh jong ka ïing jong ngi. To ngin ïa duwai. Sah bad ngi ko Trai. Ha me man kawei pa kawei ka ïing shong ïing sah ka la long ka templ bakhuid. To ai ba kito baroh kiba pyndonkam ïa kane ka ïing kin lah ban ïa tei lang ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa ngi kum ka kur Mawri. Ba ngin don ïa me kum U Blei ban long nongrim, mawnongrim jong kane ka ïing ka sem. To ngin ïa duwai. Me la hikai ïa ki nongbud jong me ban tei ka ïing halor mawsiang. To ai ba ki dkhot jong ka ïing ka sem baroh, khamtam jong ka kur ka jait Mawri.